Jngai kumba 50 kilometer na nongbah Shillong, ka shnong Nongspung kaba hap hapoh ka hima Nongspung ka la pynkhreh ban pynkylla ïa ka jingitynnad bad ka jingriewspah jong ki lum ki wah sha ki jaka jngohkai pyrthei. La ithuh na ka jingdon jong ka umluh kaba kham pher ha ki pynthak kba bad ka jingdon jong ka khlaw krem. Ryngkat ki krem bad ka jinglong jong ki maw, ka shnong ka don ïa ki jaka ïaid kjat kiba kyrpang bad ki jaka shongkai pyngngad. U Acting Sordar u Bah J Kharmyndai u la pynpaw ba ka Dorbar Shnong bad ka hima Nongspung ki la ïatreilang ban kyntiew ïa ki kam jngohkai bad la pan ruh ïa ka jingkyrshan na ka sorkar jylla halor ki jingshna bad ka jingkyntiew ïa kane ka jaka. Ki trai shnong ki kyrmen ba kane ka jingthmu kan buh ïa ka shnong Nongspung na pdeng ki jaka jngohkai ba paw jong ka jylla. Te haba ïadei bad kane ka shnong, kumba ngi ju khot ïa kane ka Lawkrem kaba hap hapoh ka shnong Nongspung. Te ha kane, ha une u lum, bun kiei kiei kita kiba long kum kita ki matti, ki long shuwa man shuwa kum ki khana tang. Te ha une u lum ki don kita ki krem, kumba ju ong ki krem thep im briew, kum kita ki ha ki por man shuwa. Te hangne u lum don kita ki krem kiba itynnad itynnad, ba don ruh ha une u lum ba don kata uwei u maw ba heh ba long kumba ki ong ka dei ka kmie jong u Symper bad Kyllang. Te ha uta u maw ki don kita ki um kiba mih na uta u maw, kum ka jingpynpaw ïa ka dak ka long ba kata ka kmie ka sngewsih ïa ka jingïakhun u Symper bad u Kyllang. Te haba ïadei bad kham shati sharum ki bun ki maw kumba phi i, mane haba phi wan, ki paw ba kita ki maw kiba bun hangtu ki dei kita ki maw kiba ki ïakhun, ha por ba ki ïakhun u Symper bad u Kyllang. Te ka don ruh ka um kaba long kthang mluh, kata ka long kum ka khana kaba mynshuwa ki ong ba ka dei ka um syep jong u Symper bad Kyllang ha ka por kiba ïakhun. Te nangta ruh hangne u khlaw hi ki bun kita ki viewpoint kiba itynnad itynnad, ki maw kiba heh, ki khlaw kiba rben, bad ki don ruh ki jaka kiba don ki maw bnai kiba neh, kiba sah naduh ki por mynshuwa hyndai kynthai. Ka jingangnud jong ngi na liang ka shnong ka long ba kumno kumno ngin pynkiew ïa kane ka khlaw, ïa une u lum, ïa kine ki krem kiba itynnad hangne lyngba ka jingïarap ba ngi la kyrpad na ka sorkar, bad khamtam eh na poh ka tourism. Kumba ngi la leit ïakynduh ïa i Sir Paul Lyngdoh, iba long i minister jong ka tourism, bad ma i ruh i la ai hi kata ka jingai mynsiem kaba ma i in ïarap. Bad kumjuh ruh na u MLA ba don burom jong ngi u la ïalam lynti, bad ma i ruh i la kular hi, bad i la da wan sakhi hi ruh ha kane ka jaka, bad ba in leh hi ïa kata kaba donkam ban ïarap, ban pynphuh pynphieng ïa kine ki maw, ïa kine ki krem, ïa kine ki lum, ïa kine ki khlaw kiba itynnad ha kane ka jaka. Te da kumno kumno ruh na liang ka shnong hi ngi da ngeit skhem haduh katta katta, bad ngi da kyrmen ruh ba ka jingïarap hi jong ka sorkar bad ka tourism, bad ka tourism department kan long ka jingkyrkhu ïa kane ka ri, khamtam eh ïa kane ka jylla Meghalaya jong ngi, haba ki don kino kino ki jaka kiba itynnad, kan long ka jingkyrkhu ïa ka jylla hi baroh kawei, ym tang da mynta jong ngi kum ka shnong.